Khublei phi baroh, ngi pdiang sngewbha ïa phi sha ka Ïit Khmih bad ki khubor ba man ka sngi. Ha ka sngi kaba u Bah Mayralborn Syiem, MLA Nongpoh, u la leit ban ïashim bynta ha ka jingïalang paidbah hapoh ka dong Lum Passeh, ki paidbah na ka shnong Pahamrioh bad khamtam eh na ka bynta kito kiba sah hapoh ka dong Lum Passeh, ki la pynpaw ïa ka jingkmen kaba khraw, namar ba ki la ïoh shibun ki tiar jingdonkam hapoh ka dong, ïa kaba la ai sngewbha da utei u MLA Nongpoh. Ha katei ka jingïalang hapoh katei ka dong, la don ryngkat u Bah Ronald Khongjoh, Rangbah Shnong ka Pahamrioh, nangta ki nongïalam ka dong Lum Passeh, ki longkmie longkpa bad ki khun samla jong katei ka shnong. Dei ruh u briew uba skhem ka nongrim, uba don ha ka nongrim kaba skhem, phi ïohi ka saiñ pyrthei ka khih phalut kato. Hynrei u MLA jong ngi u don la ka jong ka nongrim. Te tip ba u nongïalam uba don la ka jong ka nongrim uba skhem, u dei u briew, u dei u nongïalam ba shisha. Bad nga sngewbha ban pynpaw haba don kano kano ka jingai. Tang don ka jingsngew, kata ka jingsngew ka jong ngi dei ba sngewthuh. Kaei ba dei tang ong la 25, ngan ai tam ïa ki shuki kum ka jingdonkam. Kum kiwei ki tiar kumba phi la pan na phi kumtu. Kane ka jingai jingïarap ka dei hi ka jingïarap kaba na ka bynta jong phi ki paidbah nongshong shnong. Phi donkam ha ki por don ba ïap briew, ne don ba khawai, ne don kino kino ki kam kiba dei hapoh ka dong. La shisha ki dang ki jingdonkam ki jong phi ki don shibun kiba phi donkam. Na ka liang i rangbah shnong i ong ki khiew ki la don, hynrei lada phi pan ki khiew la wanrah lang hi bad ki khiew, tang ba ki khlem pan, kata ka daw ki khlem rah. Dei na kata ka daw. Ha kaba dei bad kiwei kiwei ki jingdonkam, lehse ka dong ka shnong jong phi ka dei ka shnong kaba heh. Ha por ki jingdonkam paidbah ki la ym dei ki terpal ki terpalin ki donkam. Namar ki khlem pan, ki khlem wanrah ha kane ka step. Hynrei lada ka dong ka donkam, ngin sa wanrah ïa kita ha ki por ki ban sa wan, ngin sa aiti ki unit ki ngi sa aiti, kam lei lei ïa kata. Nangta ki jingda Sintex ban pynlang ïa ka um ha por ba ïap briew lane ha por ba don ki jingda jingkhawai kino kino, phin lah ban pyndonkam ha ka dong ka jong phi. Ki dei ki jingdonkam bad kaba kongsan ka long ba kine ki jingïarap haba ngi ai ki dei ki jong phi. Kim dei kiba nga ai ma nga. Ki dei ki jong phi namar ba ka skim kane baroh ngi pyntreikam lyngba da ka skim kaba la bhah kyrpang ïa ngi ki nongmihkhmat. Bad haba ngi ai sha phi ka dei ka jong phi hi. Ka skim jong ngi ki MLA barabor ka dei ka jong phi, kam dei ka jong ngi. Ngi phi jied ïa ngi ka long tang ba ngin shu sam. Ngin sam ryntih shatu shatu man la ki shnong man la ki dong. Ki dei ban ïoh, kata ka dei ba kongsan. Dei haba kut la ka dei ka work order ka ban shna ïa ki lynti, ki syngkien, ki madan ne ki ïing dorbar. Ne la ka dei ka jingaiti ki tiar ki tar, ka dei hi ka jong phi ki paidbah. Ka dei ka jong phi ki paidbah. Ka dei na kata ka daw balei nga ong ïa kane, ba ngi kwah ba ngin sngewtrai ïa kine ki tiar. Haba ngi ai ïa phi ki dei hi ki jong phi. Phi donkam ïa ki, sumar bha ïa ki bad kumta ter ter. Te ha ka jingïaid lynti, ha ka jingshakri bad ka shnong ka jong phi hangne, ka shnong Pahamrioh, ka dei ka shnong kaba na ka liang jong nga shimet hi baroh kawei ka shnong, ngi don ka jingsngewsih kaba kyrpang ïa ka shnong ka jong phi, ïa ki dong baroh lai tylli kine ki dong kiba don. Bad naduh ki por kiba nga pyrshang ban wan sha phi ban pan ïa ka jingkyrshan na ka liang ka jong phi ki nongshong shnong kiba bun, da kaba khuid mynsiem phi la ïa kyrshan, phi la ïa don bynta lang. Ki nongtrei jong ngi kiba ïa don ki la trei shitom, ki longïing ki longsem, ki paidbah ki la ai ka jingkyrshan, nga dap da ïohsngew kaba khraw na ka bynta jong phi. Dei na kata ka daw ïa nga ruh shimet nga sngew ba ha ka dohnud jong nga, ka shnong Pahamrioh hi baroh kawei phi don ha syndah na ka bynta ki jingdonkam katba lah, katba lah ngin pyrshang ban ïarap. Kam long kaba suk ïa ngi ki nongmihkhmat ruh ban ai ki jingïarap ha kata ka rukom katkum ka jingkwah ka jong phi lehse. Hynrei kat kaba ngi lah ngi pyrshang hi ban ïarap na ka bynta ki jingdonkam jong phi kum ka dong kum ka shnong hangne. Ha ki por kiba la dep, ju kynmaw ha ka por kaba dang don i Bah Suting, kato ka por kum u rangbah shnong ruh, ha kaba ïadei bad ka jingïatreilang bad ki nongïalam ha ka dong, ha ka unit ka jong ngi hangne, ba ngi la ïadon bynta na ka bynta ban pyndep ïa kato ka kam kaba sahteng na ka bynta u lum jingtep jong ka shnong jong phi, na ka bynta ka ïing dorbar ka jong phi ha kato ka por, ha kaba na ka liang jong nga ruh katba lah nga la pyrshang ban ïarap ha kato ka por. Bad ka jingïarap jong nga ha kato ka por ïa phi ka dei da ka tulop la jong, kam dei da ka skim ha kato ka por. Kaba ïadei bad ka lum jingtep bad ka ïing dorbar jong phi ban pynlait ïa kito ki jingdonkam ba dei ban ai. Namar nga don jingsngewsih kaba kyrpang, dei na kata ka daw katba nga don na lade ha kato ka por nga ai ïa phi namar dang shu long, kato ka por ma shu long MLA ha kato ka por. Te ki don kito ki jingeh na ka liang jong ka shnong, na pynsngew. Nga ruh namar ba nga don ka mynsiem ka jingsngewsih, kata ka daw nga ïarap ïa phi ha kato ka por ha kaba la pynkhuid ïa kito ki kam na ka bynta ka jingmyntoi jong ki nongshong shnong, na ka bynta ka jingmyntoi jong ki paidbah kiba don hapoh ka shnong Pahamrioh bad kumta ter ter. Te ki dang